Kani ka episode ka bamenta, tungin ya kami. Tidak poi bede ka tu ka dekat ka bakat way tu ter. U angel jong try bede u ya keren ha u. Ha kani ka jing pos ni kani ka jing i ka iki bamayan. Wong ko Jacob bat u Jacob u jubab kum tu kum don tikin tine ha kami manga. Ti ka dekat ka bakat ar bede ong tu angel u Jacob kami mentai ki khaman. Tu kami iki niki. Ya kitu ka jing long jong kitu kilang berot senrang. Bat ke ke ba penkut hang tu ya tu ka dekat ka bakat ar kalong ba utrai ling ba jung ni angel jong u wang nga layo i baro kat ka ba ulaban ulale eme ka bumot bet ba ublei ya ke pilih halendat hi pidon ka jing themu na ka benta ka mentoy ledi pim perkhat lem ya utai ba phi mut bang ne ben bu bishar udai utrai Du play. ndei man buri long ndei ubriu kan ti kumnu kali ja kata wong kabay nong japi kani ki ja kumta wong da kani ru ki wan ja kumta ki jingker khu sudah namar balai bu utrai kurku nalendat ti ya kata open scam biang hani ka dekat ka bakat lai ya ka ka bala keren mene ka dekat ka balai kan dekat ka balai ti utrai bu beli ong teli phai no asla kari menta pada poi ni ka dekat ka bakat lai open itu santu bedong ba manga ngalong ublei jong ka betel ha ka ba melapen sle uta mau bena men ba melakular scam hanga ya kata ka jingkular ba scam kawan pada ka kentin ka hukum na ublei bedong tu ke ti menta tu the late no nakani kari batu the late phai pat syakari kikur jong mehi kamu kawan ni menta ka hukum ka bakam klan kan Pindah pai biang siapa tu ka betul benta ka ba u Jacob u yothia u nakhi u pu itu mau sing kli u the yang pinu khamau tu session ba dep kitu ki kentin ka ba ukran lo da ublei ule tam nai mentah kan ni kan nong kapau ba ule sya tu ublei u yo sya kulang prat ublei ka spa ka ba mentah u pha pat u pau ba peni thos nan bang dei mangau ba don ka ta kan long ha ka tu ka jingkular ka jong Jacob ha tu ka session ka ngai keren kalong ba Jacob ha bu ai tu jingkla ong lada ngawan phai biang tami melong ublei jonga tem tau ni ublei ong khile no ublei sya ka ublei jong kalong kaya scam ba tu ka kular ka bu Jacob u khlei kan ti kani ka jing ong ni tu khi menta tu leit no na kani kari tu li phai pat sya kari ki kur jong mehi kani khindiat ni phai sya tu ka jing khot ka jong ublei Abraham ka i mo kalong mar kompong ne ublei ong tu mi no laki kur batu tu leit sya kata kari ka bangan sapen ime entah hang ni pada udan hang ni pedeng jing ni jing ublei ong tu mi no ni kini leit laki jong ki kur long sotonat bah kom ya keren hang ni pedeng jong ublei Abraham kapor bo khot ublei bo mi no la kur kha bo mi na haran wono sya ni ka jaka ka ba upsyong ta nai kalau empat tip dan kan sakoi pa ka jakam dei haran kan menta uni u Jacob do ka ju ka jing ja ta udan haran haye jo ni jo laban ta menta ublei khot u mi no nang to ban le biang sya kata ka jaka sikikur bo coba don pa Abraham au Ishak Rebeka tidak poi ka dekat ka bakat saw pada i menta ya kani ka benta jong ki tengah ki jong ya kani ka Rakhel bat ka Lea ti hang tu kini kia keren bat u bat kiru kio i bat ki penpau halau jong kurim ya ka ka jing siam ka jong ki ka bading kong hi ki keren chapang jong ka jing yo pateng kadang sa ka benta la ni ka jing yo pateng ai ru mo yangi hayeng ka pa jong i ka jing long thli mi ka jing kali long ka jing long thli menta haki wat kir ka mi ka jing kali la ka jong ka yeng ta ka ba ar pat de ka long ba ki long ki wan ra hang ni la ka jong ka kardan hatu umnyo yangi kum kinang wei mo tamut hala ka jong ka yeng la da ki khun ha ka yeng ki don ya ka bukum ka jing song la tan kamut kitai ki khun senrang ki hin men ki para senrang ki jong ki don ka jong ka jing song baki pada kum ki kurim ki don ka jong ka jing song tu menta ki la long ki jong u Jacob ti kani ka jing kelih ni ki song yel dia bikin ta ki la long kum ki nong wei bat ka ketin ka baki bu ni likal kham su uladi no yangi ba ya ka dor jong ni ula bam du khot ji ken namar ba udawa na u Jacob trai sa nyus nem ka bahas dang te u Jacob terwahi trai nyus nem menta pa din u dawa sa nyus nem nei ti ya ka tu i kumba ka tu kan ka dei ka benta ka ba hakini ki tengah ki jung u so kuma ku pau di no
ki hau Jacob ka rung kan ni ka jing mut aki khun ki jong khun kan thei ki jong mot na ki jing le jong pa jong na ka jing kan shot se ki men tang jong ki kan masih mudur kan bahadu bi so le jong ba long kelanong wei la ka jong ka ta kan long kani long kumnu kalin mi kumni ngila badong hani bakam dei ka bami tan rai ni ki dei namar bakam don shu katu ka jing it paramaki long kala kham chong pher hi sisin makom don kanu ka shu ka jing it ka jing keren kumaju long kimi sibun ki jing tharai lami bun ki jing tharai pade ha ka jing keren para be hab jing mut ti dang pengat shu skiwi kanang mi multiply kan ti kumbakalong hani tel da kurim usngau kumta ti kini ru ki persyang hi banya berap lang sakajuk kalan ti da berap lang sakajuk kalan sakajuk kalan pade ya ka ke ba I kumba idak islut ibarit bau Jacob mene wang nasdang bau kupa jok hi la syukur ngam tu ter kini imat desisha ti long ki dang berap dang long dang ai ding telau syu ya kan ki syu pedang ya kading ti long kadang kan ti to kata kalong ka jing penpau jong kini ki tengah ki jong Jacob hau Jacob sepang jong kini ki jingja ti nginum da penik jing mut han kini kentin ki jong ki kumbalong mene ba islut ibarit da mla ban tem i tamut kadang dang tei khadu kan plu ti kani kam ni ka ba jak la ni kala banjang no noru ti na kata daw ngin hab husiar ba ya kan kontrol thu ikani kum ki long yeng la se ki ba puli ni khana ki ba snap ni khana ai ba kan long ka sambai ba bhai ka san prakhat ka jong hi be de kam yeng kanu ka ba ka bang ya tung khu si yang system la dei banya mir jing mot banya phliu jing mot na was dang hak por karan bet namala da shu e na kum tu kham le e lan kham ya karan kham pen bet kala ban lam chak e ba khrau bat ka jing so si kan ka yang kai long kam dei tang ta kalong sibum ta ngadon kanu ka jing so pher kalong kam dei yang a simet ya ka bang chu puson da ka ba shu pen wandur lak pen mundur kat ka bang sungbit bang tang nakadaw ba ngam sultanat chu Januari no ti dangale kumta kamul ada ngam penbet jeledi ngali itu khana no sheki bai kamut kiwe hibiki asngau kin nget ya kata ti haba kin nget kiru kin pet nakaju ka jing khangit bat kin pejar laki jong kirkom pensyong nia ka jong ki ti kasnang he ti da kanang he kumta te munu pade ban wanra sa jing bahai ka kum kata ti ya ka kum kata ni haban sumar bah manusia ti buat kani hi dan hi perkhat buat ha ka jeli jong ka ying bisyaru ya kanu ka basu anta takam jula baniang klem ki sabut ki badai bat ki bala baniang kan imat kalenti ka basuk ka bajam hi ka dei bet kamit ke jeng ya kran kamit ke jeng ya penpau kan ya la jong jing sngo but let's see ha ka jeng ya penpau kamit ke jeng ya kran nai kum ki long yeng la ne ka la man ya pher re ubali wei la long ka bali wei la long ka bayong ka pher ma kana ngin hap wa de kata ka bolong ka jaka ka bolong common na ni ka bolong bro bolong common ni gray area kan but ya kata ka de ka kum kata ngin hap man ya ban sim de ka man ringsai jing dai kan ta long kan ni kamera bi na ga ifi ong kamun nadu islut ibarit ya ibadang sedang nginum dei ban ken sting ita kan apa kidan gini jing itu ko na marsisin ba ngila ya sedang bandan ti jing song pher bahai ba pon bet dang kloy na sedang da kalong si perlok la ni si yang sistem la ni bat ke kurim na da ngila hi ban long ban address ti ini na du islut ibarit kinumbun kini kijing pat kijing kanat kuma kilong manta kini sing ti hang ni rungi iba islut la don na du menu ma itu ski long sok kliang ilong tek kum kita ki mata ki ba jupun mi kita ki mau koridor idung teng wish up apo ski il kelalong kum imau koridor ti yangi pada ti indi sok kliang hi ibarit tambah ada melak ban Spain no ita melak ban penbet no ita ti dak kelas sok kliang tela ye la sa dia cerita ti hang ni rungi ba ki wat kini ki kurim ki jong Jacob ru I kumba ki dang kenton ni ai phniang fiang phi le ni ai ding telau ha ka perkhat jong im kasiพี่ kanika jingja ni khana sto ka mot ba
kini ki kurim ki jong Jacob kalau ada lupa katu kakarai kajing dei patla ki bahiang pala ki men ki para senang jong ki nei temen ta ka jarang khat sabo Jacob ula ya tengko naga jing keren je ki men ki para senang ki jong ki mo ki kan ki jong ki men tha bo khat lei so ni tengah lagi jong ki tengah ban keren ni ga phang temut kalau manang tem yang syu ga ding bat kanang pancenga syu kharai kan bat kani ka khana shnu ka nyalam ngin sa lap chedien ndai ka bangai I ka long ba kam leng ka lenti ba dei te da ka yai ne ni la dang imla man pun jing kiang no kan tempat tempra kai te long haradu long kani ka jing keren ni I kumba kani ka long ying kala poi hau put u bala sim stom ban pun jing kiang ma hoi hakane ka episode ka banwan ngin yakhmi ide hei por iba biang hai man ni